city cikinong kapasas tegelanong kapasan bat kadekot kebaningkong ter tu lihat penbulai tinggal jong blay kong telong pi namar kata kinong bud yau blay kum ki khun ba ye bat to pin yai haka jing ye kumba ukresru ulai ye ya pi bat ulai tino yalade na kabenta jongi kong kajing aimu bat kajing kenya ha ublay ya kabalong kajing iu kaba yubi tene long keting kajong blay ya kabang apule preng jongpi keting kajong blay kahikai ba krep preng jongi kalong bakumnu ya kabang long kita kinong bun ki jongi yau blay bagi long kita ki khun ki ba i ya kabang la ban syakri bodan penan burong ya keting kajong try Pemjuan puleru nak kesam kepalai pulai ngan pulai tang mangah ni por kesam kepalai pulai ke dekat ke baningkong ke tinggal jomblay kong tu ya lekmen how try kopi ki bahok ke jingyaro kalong ke bai tenat ya ki bape tu aingu how try hak dui tera terwai ya ke jingyaro hau hak nebel ke basi pok sai terwai hau ya ki jingrai ki batmai to tembha dai ki jing sawang ki bajam ketinga jongblay ro kan tu yangi ya ke bangin nangkum nu ya ke bangin yaro pen krau ban aingu ya ketinga jong try dai ki jing tem dai ki jing roi ki ba per hani apor ya layo an pulih na ketinga jongblay hani ka step tu ni pendam lang ki jing duai inaiti ya ke jing lam ke jong try nam ta ka po baro nam ta ka jing ro ka jing mani ka ketinga jongblay ka bangin osmor baro ki baro ki bangin le hangani ka step kan long nam ta ka buram ka jongblay tu ni penduai lang ni apor Hallelujah, try to sing one of my jong me ke kopa try. Haga ka step ke kopa ya aingu ke kopa try ke jenoran kat ke jong me. Haga cingem ke jongi ke ko try ke bangila tul panlong kumni ke bangilong ke kopa de ka cingalam ke jong me. De ka jenoran kat ke jong me ke kopa pedeng jongi ke ko try. Isngomu ye me try si sien pat ke kopa ne step ke banginyo. Ban yaro pen krau ora mani ban chakri teng ka jong me ke kopa isngomu ke kopa ke jenoran kat ke jong me hapeng jongi ke kopa try ke kita yo boros tayo ke ko try ke bagila yo ke ko try ban tray ban kta ke ko try henre ke sngi ke ko try ka lo sngi ke ko try ka kordor ke ko try ka sngi ka kerpang ke kopa ke bagin yo ban chakri ya teng ka jong me ke kopa try ida ban kentang ke ko try ka po baro ke kopa narupas dang ke kopa jisu ya ke bagin yo ke kopa ke jingaro jimane ke kopa kaktian ke jongme ke kopa bangin yo sngo ke kopa try dorekat ke kopa nga po baro ke kopa try ida preng sngo bha ke ko try ya ka jinor kat ke jongme ke kopa ka bangin ang shakri penombro me ke jongme try shimtia me try nga po baro ke ko try ya lama me try ke we program ke ko try kalong ke ko try ka ji shakri ke jugi ya ban tiu ke ko try ya ka jingaro ke jongi ya ka jimane ke jongi ke ko try nga step ke kopa try shimtia me ngi UAB baro ke kotrai ni ka por ke kotrai ni ka chaka bangi don ke kotrai ban shakri ke ka jong me ke kotrai trai da pen ke tang ni ka po baro ke kotrai ha ka jingalam ka jong me trai shim ti me ngi UAB baro ke kotrai chi sube ya chunga trai to yet ke ko pai ka donun ka jongi UAB baro ke kotrai ni step ke kotrai ya ka bangi la ban concentrate ke kotrai ya ka bangi shakri ke ka jong me ke kotrai ya ka bangi la pusan ke kotrai ya ka jingle bha ka jong me ya ka jing em ka jongi ko man ka sni ke ko patrai chisu oh chisu be jo tra tra shimti trai ya ko por ke ko trai bangi pendep ke ko trai ne step ke ko trai ya idea ka jingalam ka jong me trai ya idea ka jinoran kat ka jong me ke ko pa hapeng jongi ke ko trai ladang idon kan no ngon henry trai ni shakri ke ka jong me ke ko pa o mangi shakri o breu ke ko pa trai oh chisu shimti ne po baro ke ko trai ida ben kentang ke ko trai ke jingalam ka jong me ke ko pa chisu Hallelujah, try Jesus, hallelujah. Oh, you look at me, try, and go baro, and go try, and get jingalam, get jomi. That get chinoran, get jomi, try, and Jesus, and do I have a Amen, but amen. Hallelujah. The pertalai sin, Jesus, they try. Jesus, they try. Jesus, they try. Jesus, they try. And a step. Tungilenya kabangin prikraw tengok jong try
ini pada syakri yang tengah jong try money pada yaro yang tengah jong try ketingga jong boleh ngalap pulih mana kong tunggilit yang kebangin yaro pada peringkrau yang tengah jong try hallelujah tu lepas roai yang cerah tu this is amazing grace tu lepas hak tinggi jong Who breaks the power of sin and darkness, whose love is mighty and Son of man, the King of glory, the King above all kings, who shake the whole earth with holy thunder and leave us breathless in all of wonder, the King of glory, the King above all kings. This is amazing grace. This is unfailing love. That you would take my place. That you would bear my cross. You laid down your life. That I would be set free. Oh, Jesus, I thank you for all that you've done for me. Who bring a chaos? Who bring a chaos back into order? Who makes the orphan a son and daughter? The King of glory, the King of glory, who rules the nations with truth and justice, shine like the sun in all of it brilliant. The King of glory, the King above all kings. This is amazing grace. This is unfailing love. That you would take my place, that you would bear my cross. You laid down your life, that I would be set free. Oh, Jesus, I thank you for all that you've done for me. Worthy is the Lamb who was slain. Worthy is the King who conquered the grave. Worthy is the Lamb who was slain. Worthy is the King who conquered the grave. Worthy is the Lamb who was slain. Worthy is the King who conquered the grave. Worthy is the Lamb who was slain. Worthy, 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 yeah, this is amazing grace. This is unfailing love. That you would take my place. That you will bear my cross. You lay down your life. That I would be set free. Jesus, I sing for Chingay Babela, Chingay Bom Chugala, Yamabe Yap Yap Ni, Ting Na Jong Nabe Ba, Me I Dila Ching E, But the Light Lord Yaga. Sungan Yahweh ka eba milale. Uwe pen pra, uwe ba pen pra, ya borjong kapo, uba ka jingi, kalok ka bakraw.
ben kenyu ya bertei baro ban telong yangi haji skomayan uskim kaburam uskim halor kiske chingai ba khla chingin bang chu kala yang ame yap yap ni tik na jong ame ba me ai kila ching il patalan lut yang ga oh jisungan yang iwan ka ai ba me lan le ai ba ben jai jai e dong ka chin em ya kun sweat tu kon ki kun ki jong uskim kaburam u ai ba sen shan ya perthei baro tek shan kum kaski haka jing pernai uskim halor kiskim chingai ba khla chingi bom chu kala yang ame yap yap ni tik na jong ame ba ni ai kila ching in pan tengai lut yang ga oh jisungan yang iwan ka ai ba milale Bade long ukun lang bra Bade long uskim la jom ya jikten Bade long ukun lang bra Bade long uskim la jom ya jikten Bade long ukun lang bra Oh bade long uskim la jom ya jikten Bade long ukun lang bra Bade, chingai ba khla chingi bang chu kala yang ame yap yap ni tik na jong ame ba ni ai kila ching in ban telai lut yang ga oh jisungan yang iwan chingai ba khla chingi bom chu kala yang ame yap yap ni tik na jong ame ba ni ai kila ching in pan telai lut yang ga jisungan yang iwan ka ai ba milale hallelujah oh hallelujah oh jing ai chong le nang wa cry oh hallelujah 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 oh jing ai ka chong me ki ko try cheese belong ka jing ai ko phla ki ko pa hallelujah hallelujah try ilan beteng ka chong try bangin yaro ang khao teng ka chong u ani step li ban rai ka jing rai jing yaro kin kiu
hikmat-Syami Ngipai-Syami Ngiyai Gernet Donut Katrang-Yami Ngitrang-Yami Abangi Pecha Mi Adrai Lapin Syarbon Jing Don Jong Mi Kaweng No Ya Jing Syarki Baropa Hosanna Hosanna Melon Ublei Nong Fen Im Badai Banyo Chin Yaro Hosanna Hosanna Lokamun Chong Me Hagi Ibrek Supaya Me Jesus Ngapi Sawa Ngaji Sawa Donu Gipai-Syami Oh Gipai-Syami Tuhan Gipai-Syami Hakahima Hakahima Donu Lapen Teman Mepen Teman Habangi Pecha Mi Adrai Lapen Syarbon Oh Jing Don Jong Mi Kaweng No Ya Jing Syarki Oh Baropa Hosanna Hosanna Melon Ublei Nong Fen Im Oh Badai Banyo Jing Yaro Hosanna Hosanna Lokamun Chong Me Hagi Ibrek Supaya Me Jesus Hallelujah Jesus hallelujah Ohยังเที่ยวแต่ก็ชมเมฆกดร้อนที่เป็นคราวยังเมฆกดร้ายชีสมีรอยโฮซานายังเมียคราย Oh Jesusแต่ลองทำเอาเมียครายยังเปลยบักคราว Oh เปลยบรันโบรฮาเลลูยาฮาเลลูยาคราย Habangi Pecha Mi Adrai Lapen Syarbon Oh Jing Don Jong Mi Kaweng No Ya Jing Syarki Habangi Pecha Mi Adrai Lapen Syarbon Oh Jing Don Jong Mi Kaweng No Ya Jing Syarki Oh Baropa Hosanna Hosanna Melon Ublei Nong Fen Im Badai Banyo Chin Yaro Hosanna
จึงไว้รออยู่คนหลังรอไม่ลองบาดร้องตามไม่ลองอุบะคราวตามไม่ลองทรายลอร์บารอกี่แค่บาดจึงเส้นชากี่บอลบาดกี่เกิดดานไม่ลองทรายลอร์บารอangel Baku kijing rau kiwa Baku melon black and teal Baku oh Baku nen yai lo Lada pila yo ma Lada pila yo ma Banyo jing sis pa Why ro chinam you Oh lada pila yo la Lada pila yo la Baca kriya lu Why ro chinam you kulam ro Oh Ngir why ro kong chiu kun pa Amen Angel ki berkah Bakun ki jeng tau ki ruang Bakun melon black and teal Bakun oh Bakun men yai lo Skapen riu ki ruang Skapen riu ki ruang oh Bakun Chào xiên ki xiên Oh in wai Bakun Chiều năm men yai lo Bakun oh Bakun men yai lo Angel ki berkah Angel ki berkah oh Bakun oh ki jing tau ki wa oh ngir wai Bakun oh melon black and teal Bakun oh Bakun men yai lo Skapen riu ki ruang oh Kalau Bakun kay ko try oh ngipin pa na kay ko try nila step kay ko pa oh ya ka jing kun ka chong me kay ko pa try Melon black and teal Bakun oh Bakun men yai lo Melon bajrong tam melon ubah krau tam melon utrai hanor baron da shisha try melon iken bajing sen sha keyboard bagi gerdan melon try hanor baron melon melon bajrong tam melon ubah krau tam melon try hanor baron Kike bajing sen sha keyboard
in oh baku chiều nó men nhai lo baku oh baku men nhai lo chiều nó men nhai lo baku oh baku men nhai lo oh hallelujah try oh Jesus hallelujah try oh Jesus cái cô try mình lòng baku cái cô try mình lòng baku cái cô try Jesus try Jesus cái angel cái trong mình cái cô try cái ruai cái cô ba cái berta cái cô ba baku cái cô try Jesus hallelujah try he can deal cái cô try Jesus even crown your me cái cô ba oh cái bên real cái trong mình cái cô try cái ruai cái cô ba cái dem cái cô try Jesus bagaimana cái cô ba cái trong mình cái cô try babaro cái cô try cái riu khuôn cái cô try cái dem cái cô ba babaro cái real cái cô try cái perthei cái cô ba cái dem kruk cái cô try ya kapan mana cái trong mình cái cô ba try hallelujah try Jesus babaro cái cô try ông don cái cô try Jesus bakal crown cái cái trong mình cái cô ba Jesus shibun cái cô try cái real cái pastan cái cô ba shibun cái real cái crown cái perthei cái cô ba Jesus ditang mami cái cô try ditang mami cái cô try ublay cái cô try ubakam crown cái ki cái cô ba try Jesus ubakam crown cái baro cái cô ba try milatao cái cô try ni cái cô try milatao cái perthei cái cô ba try Jesus na melong ublay ubak crown cái cô try Jesus baro cái kepala cái cô try bele cái baro cái cô try kalau kerteng cái cô try kebagian diri cái cô try Jesus kalau kerteng kebak krabon cái cô try Jesus hallelujah try oh ini ke step cái cô try tong ini adalah kecong kadon kecong cái cô try Jesus ini adalah kecong kecingim hatung ilane cái kebagian crown kita kecong try hatung ilane cái kebagian mani yang kerteng kecong try ini ke step hallelujah oh hatung pusan yang kecong pusan yang kecong hatung ilale ayuna kabenta kecong try hatung ilale ayuna kabenta kecong try namta kecong ublay ilale lot namta kecong ublay ilale lot namta kecong ula ay kay baru namta kecilon ka yang kecong heray benta ka setiap berkat ngingile ayuna kabenta kecong blay hatung ilamani ne kecong hatung ilane ne kabagian pen crowd kecong ay banginom sa haju kay ko patray ginom sa haju kay ko try Jesus henry try kabangin nan kumno kay ko pa ya kabangin namin kentiu katay ka chome kay ko patray Jesus kani ka step ka ba koridor kay ko pa ya kabangin yo ban shakri katay ka chome try ya kabangin yo ban kentiu katay ka chome try oh ras mo try me try Bami ayang ikan kalat ay sinpat kay ko patray ya kabangin yo man yaro ya me try ban mani katay ka chome kay ko try namar ni tip klem ka chidor kat ka chome try inam tip kumno ay kabangin long kay ko patray Jesus namar ni em kay ko try kisngi ki bakhatu kay ko patray Jesus oh Jesus iya tidak dorot ka chome kay ko patray ka step kay ko pa hatong ilamani ne me katay ka chome kay ko pa Kicilwai ilaban ruai hakano kanu karukom kay ko patray Jesus Hiri ka ba kordore ka long kay ko pa di ka doonot ka chongi kay ko pa Jesus ka chingem ka chongi ka long ka ba kordor kay ko pa try Jesus hallelujah iura la ba kuri la ba shundra la ba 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 yanne iura la ba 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 yundra la ba kuri la ba shandre ba yundra la ba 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 yanne Jesus try wonder kay ko pa ka doonot ka chongi Onong iye kay ko try to gibriw ki pala sakma kay ko pa. Onong iye kay ko try to gibriw ki ko try ki pala jingay na mi kay ko pa Jesus. Oh Jesus hallelujah try. Kani ka step ka pa koridor kay ko pa try.
Hallelujah, try. Oh, Jesus, hallelujah. Hallelujah. Tuhan bakum mami try, Jesus. Tuhan ini setiap tengilet yang kau patrai. Hak ini setiap tengilet yang kau begin try. Ini ber IT yang kau cong kado baru apa yang congi. Ini IT yang kau cong congi mana setiap. Ini lihat yang kau cong kacingin kau congi. Inong pet ikiwe, inong berkat ikiwe. Henry ay bangin berkat shwaya la kachong kaching patung ila biang nem. Oh Jesus, hallelujah. Oh Jesus, hallelujah. Try Jesus. Try me at shwa kin ko try. Kadang don kapor yang ibang kilan kin ko try. Kampat dir kapor kin ko try Jesus. Kadon kapor kin ko try bangi kilan kadon kapor kin ko try Jesus. Hallelujah. Ira la baba baba shandre bayundre la baba shandre. Ira la baba yandre la baba shandre bayundre la baba shandre. Oh Jesus, you don't come ya me try. You don't come ya kapor ka chong me kin ko try ka chim ka chong in try. You don't come kin ko try ya me try Jesus. Oh ira la baba shandre bayande. Irala baba baba shandri baba yande. Hallelujah, hallelujah, try. Oh, bakut melong king ko try. Irala baba shande, irala baba yande, irala baba shande. Hallelujah, try Jesus. Yes, Lord, hallelujah, try. Oh yes, Jesus, Jesus. Bakut, bakut, long utrai blei badon bon, kulang broad badai. Oh, kulang broad badai, oh melong bakut, bakut, long utrai blei badon bon, oh kulang broad badai. Oh, kulang broad badai. Sing. Oh, melong bakut. Ile ban rai ki ti ki chong ini por. Ile ban gen deal dengan chong try. Ile ban rai ya ka ching khut ka chong try dengan step. Try play. Badon bon. Oh, kulang broad badai. Oh, kulang broad badai. Oh, melong bakut. Oh, she shall try. Bakut. Long utrai blei badon bon. Oh, kulang broad badai. Oh, kulang broad badai. Amen. Oh, kulang broad badai. Oh, kulang broad badai. Amen. Tili kepada aimu yang ketinggal jong try. Hari kapor bau try lo dorang kat mereka jong ini pada aimu lang. Yang kayak bau blay lo len tak kacim kacong ini stem. Try jising wana kemak jong me ke kopa. Ban aimu ke kopa try. Ya kacim orang kat kacong me ke pangina mani. Papeng crown tengah jong me ke ko try ke step ke kopa. Kublai shibun ke kopa try. Ya ke bangi yo pakai tiu tengah jong me. Kublai shibun try cheese. Ya ke bangi yo ke kopa ban mani tengah jong me ke por ke kopa.
Hani ka step ko patrai Jesus. Oh, yorot kami try ka burong. Pada ka jingaro ko pa. Melong ublay ko pa pada ban yo ka burong. Melong ublay pada ban yo ka jingaro ko pa patrai Jesus. Oh, hallelujah, try Jesus. Hallelujah, hallelujah, try Jesus. Oh, hallelujah, ku bless you, try. Ku bless you, try Jesus. Hallelujah. Hallelujah, try Jesus. Ku bless you, try ka po. Po berang sa berang IT jingalam ka jong me ko pa. Teng Jesus ni dua ni pan. Amen. Bar amen. Tini po teng lay banay jinam ti nam ta ka burang jong play. Pila ban shong ni po kan IT no na ilam jing sing. Ngidon hakajin kat ka jong play. Hallelujah. Aku boleh sibun restoration singers sementara kajing alam ka jong pi yangi caka kat ka jong try lembah kajing ro ba jimane. Boleh nang kerku ya pi nang put slek ya pi pinang kiu siaprang hakajin sekri ka jong pi nakawe ka por skawe ka por. Te kat bangin nang don hakajin kat ka jong utry ngidon kat tu kan ne ki mat jing doai ka bangin lej ban rum banduai hakan ikapor balik ban pentip ya ki jingdon kam ki jongi balik ban ayu balik ban IT look cakap santi ke jong try te syo mangin lai ban rum sikini kimat ke jingduai ladadon manu na pedeng jongpi ki badon ya ke jingpla ka bau ka ke bau try le ke jing ke jongpi pila ban wan sakmat pin sim mi kapor katukan nepor pin ai ke jingpla Bobleu kurku ya pi, ngai bobleu la kurku ya kacing im kajong pi, we barok, kumbolo kurku yang ni, kumbolo kurku yang ya piru, la kurku. Te, siapa pin simti ya kan kapor, let's say pidon na pedeng jong pi kiba, aku apan ai kacing kelas yang mensim, ngania tu ike kiba kerja, batnya kita tu kan esngi, kabobleu, lawan ban ketak yang ngang jumlin, ya kaban lej jinglej marway mencom lega kali marway ke jinglej ya ke jaka ke bacengai ngajulej bantre sasnom kumba sispa kilometer nang ne marlej barwan ngajulej ngajuan marway tega jinglej ke jonga kalong banga jusngap ke jingrwai kali kat banga nang sngap ke jingrwai ngaju sotnat ke jingrwai worship kat banga nang sngap ke jingrwai kawan ke jingta ke jongblay kat banga nang sngap ke jingrwai kawan kecing ketak kendit abang nyak kali ngajau umat bangwan ketak yang apa ngapuson sisa kan lo kecing ke jong blay ni ulawan sisa kan ka pertai banwan kecing long priu ban IT yalade banwan ban syak sitom ban ba ekipop ekirengkang ke jongi andrei hoy ula ba ekipop kirengkang ke jongi ula yak nak banta jongi halor kading pena ula syak tep andrei hakasngi ka balai ula job ke kecing tep wala kataru ondo la lecha benengro andrai ula ayangi ya kata kecingkerku lembang mensi ujongu bondor angkat lemban ni bang kerku yangi habangi yang abangi tregi kita abangi lomkum ni kemangi lom dei lembah kecingjob kajongu try jisui kecingten kecing pa kajongu mensi bakui bondor angkat lemban ni dekat banganang pusan ki snyu hakamet kajonga yen Pak kabangan nyak kali ngabun asya sai kali ngapusan sipang ya kata kajing i ke jong play bah kedukat no sisa kata kajing i ke jong play yang kajing i yang kabahadukat ni udah kerku hadukat ni udah i ulah penim yang ulah ma bi kipop ki jonga andre wala kata udah kerku yang banganda kerku sika dai banganda imha nganda long kumne kumalong dai na kementa kajing kerku ke jong u te habangai ngapusan sisa ngajawe ke umat ba ngayo yo blay ul penim yang blay ul kurku yang to blay nang kurku ya piru ba kumbol kurku yang kumbangan amat ya kata kajing i ke jong blay piru pin mat ya kata kajing i ke jong blay pin ya kendu namar ba hakatu kapor ke banga yam ka kapor ke banga
Putusan ka jing ka jong play ngas ngotu badai tang kita ki bomat kita ki ngotu ye ka jing ka jong try bahadukat no ulong no bakrao to play nang un kata ya piru to play un wan banyasyam ya bat pi we baro ba pi ngotu sisa ye ka jing ka jong play haleluya te ngakot ye pi sai sifat la dan manu ki ban ai ka jing pla pi lawan wan chakmat te la dang imdan te compare ngin ya mas kemat ikan ni kajing sekri ke jongi te ngakarpat ke we ba pin long slur dan pla ya ke jingkar ku ke jong try ke jing ke jong try ya pi bo play unang ya kurku sisu ya ke jing im ke jong pi haleluya to gina ke jing tapti show try te ke ni kapor ngin ban rung no skoi pat ke benta jong jing sekri ke jongi ta kolong bangin lai ban rung se benta jong ke jing duai gidan kat tu kan ka benta kimat jing duai ki bangin duai kan ka por ka benengkong ka de bangin duai ka benta ka krusi da pihar wajarkan ka balalong na du mensan tarek bar ka bankut la syai ka singi pra tarek te gili banduai ka benta kini ki jingaseng bau blai no wan jingo ka pa kini ki jingaseng kini ki krusi kan belong sisa ka jing penim ka bakrau ki mensim bakora gili banduai na mata ki syakri ki jong try kiba syakri ya ketin ka jong play hakini ki krusin ngili banduai da benta ki syakri ki jong try ba ki bangai baro ki banglai dilikis nang ni nasyolong ko kum ka jingtip ka long kumbasau pu arwo di ki lale ngili banduai ki jong kat ka jong play ba ki rukum ju kat bagi nang don hakate ka jaka play undon kat lembat ki hawaki lek na kawai ka jaka sakoi ka jaka ban syakri ka kapten ka jong try ba aku juga poro bo play undang ke ki kinwan syani syalai kin poin ka basuk ba da jing sumar ka jong ka jing ka mat jing duai ka ba tolong ka jing duai da mata ka jing asan convention ka bangin long hanne haslong ka bangin letip ibaro bangin apen kre ka jing asan convention ka banlong ka jing asan convention ka basoho ka banlong hanne haslong hante hamadan sao ka ban sedang nadu kat kendai tarik adu arpa tarik dong benai mas ini banduai bagi ai baro ke jing penkre kinyai be kinyai nanti kat kum ke jing penyai ke jing mensim ke jongu ngili ban IT ya kan ke jing asen convention baro kan long ka bayai be ye nanti nama ke jing penkre kalau nang ya saprang te ngili ban IT ya santi ke jong try ya kan ke jing asen convention ka gospel concert ka ban long akan ke tayo ke banwan kajing penkre ya kan ka gospel concert kalau ya sakmat te kan long kajing penbet ki kam ki jam da benta kan ka concert ka long khalai tarik ngin sedang nadu khat tarik ngin lek ban china ya ka stage ngin lek ban ki decoration ang te apo dinamol apo jayau te ka gospel concert kan khalai tarik ma kata kalong ka singi sejan ngili ban IT yang santi jomu try ya kan ke gospel concert bukan long ke gospel concert ka job kamtam ka banengkong kan long ka job ka ya ke mensim bakodor lambagan ke gospel concert bat kumjuru ka banonra ya ka burom ka jomu try bahkan long ru si bentai ka ban penmi pisa na ka benta ka jingasen convention ka bangin lapan kre bat ka matching duai ka bakhadu ka long bangin ban penlong ya ka jing duai ya kito ki badan ni ka sngi kha kabahap hau mentau nai ti kane ka mat jing duai ka bakhadu ka boblei unang kurku unang don rengkan unang pensle do mensim jong trai unang bat scan ka jingim ka joki pakai ke baro ka bakile kan le ban pendan buram ka kapten ka jong trai tingin le ban IT kini ke mat jing duai kini ban IT santi ka jong trai naba katin ka jong play ka ang bagi nong kuslai ke baro re ke baro ngi chulai ban IT sik santi ka jong try da ka jing aingu bat da ka jing duai tu ngi pendam lang ka jing duai haleluya tribe e changa long balakar kui ka kortan ka jome try ngawan ban aingu ye make try na mata ka jing e ka jome make try na mata ka jing pen em ka jome try aingu e kan try mata ka jing kar ku ka jome make try ye ngi wei pui baro kan try ngi long kum ne ka mangi long kan try den mata ka jing e ka jome den mata ka jing kar ku ka jome tribe e changa haleluya ngawan kan try kan ka por kan tribe e changa ban IT shame kan tribe e changa ye ki mat jing duai kan tribe e changa kan ka por namang tip ken try ba mela ong ken try bangin khuslai ke baro ken try ndagi sepen tip syame ken try de jing aingu ba de jing duai ken try bi jing haleluya Yesus akan ka por ken try ba ban
Duai bang IT shame can try be chunga ya ke jinga seng crusade can try ka long ha bihar ba jharkhand can try ka bala sedang na du santa rik ba bang kut ka prata rik try be chunga duai ke jong kat ka jome can try kan long ha kan ke jing ya seng crusade can try be chunga ka ban ka ba kin job ke man sim ba korder banon ra sa ke hima ka jome try be chunga ye duai ke jipun slab ka pang ka jome kan long can try be chunga ye ke shakri ke jome can try be chunga ke be shakri ka tin ka jome can try ba ka we ka tin ka bagi keren kan tribe ye chunga kan long ka jing kur khu ye kita ka yos nga bagi bas ngap kan tribe ye chunga kur khu ma me kan tribe ye chunga para bangai baro ki bal lech ka to ka jaka kur khu ma me kan tribe dar kan ma me kan tribe bagi syakri ki jom can try ki para bangai can try be chunga ki bala lech nang na shlong ru can try be chunga dar kan ma me can try be chunga hakal ti ka bagi ya ki yang can try be chunga bagi poi ru ka basuk can try be chunga bagi one pie can try be chunga bagi kemilan ti can try ki one pie can try ka jing command can try be chunga ba ka jing kur khu can try be chunga hallelujah Jesus be chunga dar kan ma me can try man ta ka sngi can try bala shai ka sngi can try ka jing sang ka bang long ajar kan can try be chunga ni coach nga bai mang sim ko jome can try be chunga mangi kemilan ti can try ka kamba ka bakra wan jia can try be chunga lembaga ni ka jinga sang can try be chunga hallelujah ka ban job can try be chunga ki man sim ko ro can try ka ban wan rai ka jing pan em can try ka jing pan thamai can try be chunga ka kamba ka jong me can jia can try be chunga hallelujah yo ma be can try ka buram can try be chunga ka jinga sang can try be chunga wan IT lut chame can try be chunga nama me long tang ma me can try be chunga blay badon bor baro can try shim ti ma me can try be chunga ka jinga sang can try be chunga pendapat biang ma can try kor khu ma can try be chunga hallelujah ya baro can try be chunga baki le can try be chunga hallelujah to da kor khu ma can try be chunga hallelujah Jesus be chunga wan duai can try be chunga ni ka por can try na mata ka jinga sen convention ka basopo ka balang ka lapan kre can try ka bangin long ha bunai march can try be chunga nandu khat kan dai adu apu after try na shwa ban IT can try be chunga sha ka sang ti ba crowd tam ka jome can try ya ka ni ka jinga sen convention ka ba kabalang kalapan kre can try be chunga hoy try be chunga jipin kre kala yak sa prang can try be chunga Bon ki benta can try me la le can try be chunga hallelujah yela yo shisha can try ki jurun kat ka jome can try bat kum jur can try ngidam dan kam shu shu ki jurun kat ka jome ya ki jing betin ni ki jing lam ka jome can try be chunga bangin la ban ya ban yalam can try be chunga bangin la can try ban pun kre kam ha can try be chunga ka be day be kan ka jinga sen convention can try ngid wai can try be chunga baro can try ka jing pun kre can try na du ka stage na du ka sound can try be chunga na du ka bam ka di can try be chunga but baro ka jing wan jung ke delicates can try ki shakri ka jome can try kan long can try kat kum ka jing pun ya ba start ka jome try be chunga shim te me can try yo kan ti ma me can try be chunga hallelujah malong can try ble jung ke jing ku malong can try ble jung ka lak ble jung ka klur can try be chunga nginge can try be chunga ba kan don kan ka jing duna can try be chunga abang ipen kre kan ka jing asan convention can try ngin pediang ka jing ku ka jong me can try be chunga hallelujah oh Jesus be chunga hallelujah ngid wai can try be chunga hallelujah baki bangai baro can try kan long lak loy can try ban wan se kan ka jing asan can try be chunga mangin long can try ka jing asan can try ban job ye kan si makodo can try kan long can try ban pen banam pen yare ka hima ka jong me try be chunga nyawan ban IT lut chame can try ble bakra bor hallelujah nyawan ban IT chame can try mata ka gospel concert ka long ka khalai tar can try ka ba jing pen kren mata ka neru can try ka la yak chakamat can try but kajing pen kre ka bakhat du kan long kan ka khat outer can try ka bangin le ka te ka jaka can try bangin le ek ka dan kam can try na banta kan ka gospel concert try be chunga ngidwai ki IT shame can try mamin yo kan ti mami can try be chunga ya kan ka gospel concert ka balong shibenta can try bangin yo can try ban pen mi can try ka fun can try ka ba ya day ba kan ka convention ka bangin lapan kre can try be chunga ngidwai ngi IT ka sang ti ba crowd tam ka jong me try be chunga om dan ka bang la bat me can try be chunga baro ka lang ka bala can try be chunga ngidwai can try ba men kata men kren ki bangai baro can try be chunga hallelujah ya ki men si ba ko can try ki ba doni ka man sim can try be chunga ban wan ban snga ban
syakri ya me can try bikin la can try bani one can try be chunga syakani ka jaka can try be chunga bani penlong ya kan ka gospel concert can try be chunga ban peni kata ka dak can try be chunga ka jing e ben syakri ya me can try be chunga hallelujah Jesus men kren na me kata ma me can try be chunga hallelujah Kin long can try bala kloy can try ban one can try be chunga hallelujah ban ya try lang ya ka kam ka jom me can try ban syakri lang ya ka kam ka jom me can try be chunga hallelujah oh Jesus be chunga yo kan ti ma me can try be chunga ngawan ban IT lut cha me can try be chunga namarom hano can try be chunga bangisyania rangisyania tang me try be chunga nama me long tang me try be chunga uble badon bor baro can try be chunga hallelujah kaburom ni Aisha me try be chunga hallelujah te ni na poi ska benta ka ba khadu jong kamat jingdwai ka jongi tengah karpan la dan manu ki badon ka singi kha mentau benai kin singa ba ban yang na ka jaka syong ka jongpi ni kum ka balang i baro ko we ni ban duai ban kurku ya pi ban IT syapi ya pi syaka sang ti ka jong utrai singa ba ban yang la dan manu kumlei sibun te tu mentang ngili ba kum kabalang baro kowe ngili banduai dan mata kini kumlei yang hakan ka por ba ki penpau baka skika ka jongki de mentau benai bang ngili banduai bat kituru ki bam syam ladon hakan ka jaka ngili banduai ban ID santi ka jong utrai ka jingim ka jongki ka khamtam kan long ka ba ik ben syakri ya u ngili banduai ya ka jingkon ka jingkhia ngili banduai ka jingker khu ba kan jablei ka jong blei kan long lembat ki tu ngili ban ya dem lang ka jingtuai long belakar kui ka kateng ka jong me try se sin pat try be chunga ngi one shame can try be chunga ban duai can try be chunga ban IT shame can try yekini ki khun ki jong me try be chunga ki bala yang ha kan ka por can try be chunga bat kum juru can try ki tu ki bam chumla don ha kan ka jaka can try ka mangin duai can try no mata ka sngi kha ka jong ki ka bahap how no banai di sambar try be chunga ngawa ban IT can try we pui baro can try ka santi bak frau tam ka jong me can try hoi try be chunga melakar khu kadai can try ek jigim ka jongki can try nakawe ka por can try be chunga oh Hiyo can try be chunga ke jing ka jong me can try be chunga ke jing pen em ka jong me can try be chunga ki khun ke jong me can try be chunga re trying one can try be chunga sai sin pat ban IT sham me can try be chunga ba jing em ka jong ki can try be chunga kan dap ka jing sup ka jing command can try ka jing em ka jong ki can try kan dap ka jing kor khu ka jong me can try ka jing em ka jong ki can try kan dap ka jing kwat ka jing khia can try be chunga baro ka num dan ka jing duna ka liang can try na ki long ki khun ki jong me try be chunga men pe men khmi ma me can try be chunga kor khu ma me can try ka baki mi shawar ka baki rung shapo can try be chunga kor khu ma me can try ka pule puthi ka jong ki ka kam ka jam ka jong ki baro can try be chunga hallelujah ka baki le can try be chunga kan long ban pan sngo bhaya me can try ba kan long ru ka ba man bha can try be chunga ka ba dap ka jing kor khu ka jong me can try be chunga hallelujah to nang bat scam ma me can try to nang ai bor ma me can try man se ba khu jong me can try bagin nang la ban ya cha prang ka jing shakri can try be ka ba ki shakri can try be chunga hallelujah doran khat ma me can try be chunga ngwa ban ai ti lut cha me can try blay badan bor baro hallelujah hallelujah ha ko te uji sunga dem ngapani kini baro amen hallelujah hallelujah yaro you try te kana por ngila apoi pat kowe ka benta jong ka jing skri jongi kata kalong begini benjok ngau no ika tin ka jong play ngidon apa deng jogi skri jong try i eldar elnatan wanrap iban ai ngi ya ka jing hikai ya ka jing slok na ka tin ka jong play te ngi nom slam shu ika por ngale ban khod i shakmat ban wan ban simti ya kana ka benta tikum kadak ban pedeng sngau bhai ka tin ka jong play ben yo skri jong try to ngin thap na ki ti Hallelujah. Yero itrai. Kanungun na pring jong pipi kmen na gade ka step ha piwan chigi ka jong try. Hallelujah. U David wong ala kmen ha baki ong yang yang in ya lech ka yeng ka jong try. Namar utep padu sngotu shai.
bahagia yang ke jong try kadon ke jing kemen kadon ke jing suk kadon ke jing japhan ke jing yem te ni ke por ngin ya kadai ke por ngi bangin ya phai no bat nga shakatien ke jong blai bat ngarangai scam bagani ke tien ke jong blai kan long de shisha ke jing kerku na ke benta jonga bat jongi wei na do yanga bakran bat pi ki parabangai ki ba iet ke ban sha score ke tien ke jong blai hagani ke step kanungut na preng jong pi ju bu alam ban kersil thia ela dia ra ki ti ki pala ju bu alam la kalong ka alam ka ba daga mobile la ni daga baje te bun sien dia bu alam kadang ka bangi bu alam kalong bangin penkendet ela dia na ka bayo thia teng gidon ki por ki bangi kendet suai ka alam kata ka juja ka jing im jonga teng don ki por ki bang imyo smo ya ka alam ka par don ki por pat ka alam ka long ka jing yaram ka bang ila ban kedit na ba thia ka por ba ka alam ka rio ngam jubu ya ka ringtone jo ka alam da ka jing roi ba jai na mar kata ka nom yaram ya ngah rikan ken oi pen ban ngajubu kenang da ka jing roi ki ba mares sedang tengek da ka ba khor ka jing roi ka ba Maria Rio kemud kala Dewi yang iskor te namar nga Dewi ubrio bahapan penkersiu da ka alam kam tam habang ibe ya jing ledon kam jongi ka puan men step te ka benta ka bang akwa ban kren hagani ka step kare ka jing kersiu thia ha ka ba kan jaman siam ngan kren namar ba ka don ka jing yathia ka ba kan jaman siam habang ipet ha ka Bible man ha ka tien ka jong blame but kai ka baja kalong ba haba don ka jing yathia ubriu tep ai haba don ka jing yathia ubriu udon hapdeng jo ka jingdum ubriu udon hapdeng jo ka jing bom pen kre haba yathia langai men miet ngi tep ya kata le se lada kendit kensan sawah kasur ngisu kendit rumah ga jing sha bangin mare se jing khang ngi mare pen ban sa kenro namar balai hakata ka jing bom pen kre jong kata ka jing em habangi kersi ngi khi kensan na bathia ti tu gi ya phai bat nga na ka ktien ka jong ublai na ka shitiu Paul sikinong Ephesus kalenong ka ba san ka dekhat ka ba khat sao kalong kum ka jing mat phang ha ka jing pule ha ka ni ka clip mat ya ka tien ka jong blai hadien ka tangan saphai syak testament ka barem batru ka tu ka ni benta ka testament ka bathamai ha ka ba ye dei bat ka ni ka benta ka jing kersiu thia Ephesus kalong ka ba san ka dekhat ka ba khat sao naba kum ta uom tu kijoj me ubayo thia batomi nakibaya te ukres un penshai yame ka Bible ka ong upol amu tho sikinong sikibanget kibadon ha Ephesus sikinong Ephesus upenon kam me ni kentien uang tu kijoj me ubayo thia batomi nakibaya te ukres un penshai me kani ka benta juga tien ka jong play ka de ka jingker siu thia ya ka bakan jaman siam kam de ka jingker siu thia engi bangi thia men mir ban khin on men step kumbadon manore mano bad don kam ban pen kersiu da manore mano khnam ban la ban khliet ya ka kamet ya ka ka nap ka ban ya kamet henry hamni upol abo ukren shaphang ka jing khijot na ka bayo thia kadai ka jingker siu naga jingyo thia ka bakan jaman siam don bon ba kibrio hagini gisngi ki bangi em yo le se don preng jongi ru ki bangi don hapleng ga ka jingyo thia ka bakan jaman siam la ban dei na ka nore ka no ka daw jong ka jing em kam don ka jing bang ka ban sakrio trai kam don ka jing smo bang ban le chi ka jing ya senglang kam don ka jing smo bang ban ya don bat ki para banget ban ya don bat ki briu ki jong blai kam don ka jing smo kwa ban le ki bakan jaman siam
namar ka don le se ka jing yo thia ha ka bakan jaman siam Henry nganget bahagani ka step kandon ka jing kersiu thia ia ki bakum kita ka jing kali kalong balai bakadon ka jing yo thia ka bakan jaman siam ngadon kumbalai teli ki benta hagani ka clip mat jongani ka por bat hagani ka step ka bangin ya petlang bat banya phai ban ngana ka tien ka jong balai halor jongani ka jing kali banong balai bakadon ka jing yo thia ka bakan jaman siam ka benta ka baning kong balai bakadon ka jing yo thia ka bakan jaman siam ka daw kalong namar baka perthai ka kan oi yangi hapade jongka ka perthai ka kan oi yangi hapane jong kata ka perthai lada kamdon ka jing kan oi lesi ubriu unang simpor ban yo thia lada kadon ka jing kan oi kan kham stet yo ubriu ba un yo thia tu ini phai ban ngana ka kitab nong bishar ka lenong ka ba khat riu ka de khat ka ba khat khandai nong bishar ka lenong ka ba khat riu ka de khat ka ba khat khandai ka ong kumni bat kala penyo thia ya u haki kho siu jongka bat haba kala khat riu kala pha khino yakin nyau ki jing kedor ka khle jong u bat kala sedang ban pensitom ya u ka bor jong u kala kenriak no na u kani ka jingja hapden ki sikurem kata kalong ka delila ka belong ka tengah ka basniu bat u samson u balong u nasar jong u blai u samson u balong u briu jong u blai ubau blai la jet kerpang ya u war haba ka kami jong u kam sim la yo khun la aslam ka kami jong samson ka duai banong trai la da men ai khun yang ngan ai yo khun jong a bau long u briu jong me bara bau samson ulah he la san ulong shisha u briu jong blai u badap da ka buram ka jong u blai bat ka bor ka bari ka jong u samson kadai ha kita ki jing than lane ha kita ki jing kedor ki badon ha ka khli ka jong u hau nyu khli u jong u samson but let's say banum shim e ka por ga ni ga step ngan penung ko de ki jing ya thu baka don ka por ka baka daily la ka tengah jong u ka ju wat ya ka bor ka bari ka bau samson udon badon ki por ki bau samson shim la yathu kumba ka deya u ban yathu henrei kat ba udang le kai bad yai le kai la ka jong ka jik em ka poi hadu ka klip mat ka ba u haban phla ha ka ne ka dei la ha ka de khat ka ba khat nyo ka ong kum ne de khat ba khat nyo ngan pule ka ka benta kong ti u la yathu ha ka ti ulai athu akaya la ka donut baro bola ong ya ka serti kam shim la dei ya ka khli jonga na bangalong unasar hau blai na do ka kpo ka kami jonga la daon khi ya nga ti ka bor jonga kan let no na nga bat ngan satlot bat ngan salong kum uwei na kibriu ti haba ka daily la ka layo ibo la ya thu hakai la ka donut baro kala phakot ya ki doloi ki Philistia bagada ong to wan kiu sha ka ne sa shisien na ba ulaya thu hanga ya la ka donut baro anda kum ta ki doloi ki Philistia lai wan kiu shaka bagila walam ikisbai hala kikti bat ka la penyo thia ya u hang ni ngis ngotu baka ka daily la kada di kumbadi u Judas Iskariot yo Jisu kada wanra kini ki doloi ki wanra kita kisbai aya ka daily la baka daily la kala yathu thek kumbo Samson ula yathu bat kat ba u Samson udang yo thia kat ba u Samson udang yo thia la pen yo thia yo Samson hapne jo ka daily la bat hangta kawan kajing
kawan kata ka jing kino kita kinyo ki jing kedor na ka khle ka jong u padhang ta ka bor ka jong Samson ka lakan riak no Samson para bangai bayi ke ka bangamut ban ong hang ni ka long ba kadau ka ba Samson uyo thia de namar ba usya ba ka daily la kan oi ya u ha kata ka pede jong ka pi ha ba ka perthai ka kan oi yang i kawan lap kata ka jingyo thia bakan jaman siam ban haba kawan lap no kata ka jingyo thia ka bakan jaman siam ka ba ma kalong bakane ka perthai bat ki bor jongani ka perthai kin wan bantu no ya kata ka bor ka ba ublay ula bu hangi haleluya na kata ka daw ka ka bangamut pan ong hagani ka clip mat jongani ka step kalong watsya baka jingyo thia kan wan na pi na ka daw baka perthai ka kan oi ya pi lada don na pleng jong pi ko ki para bangai pa i lesig parlok ki ba pet teng ba ka online lada don na pleng jong pi sko thu ba pi don ha ka ta ka senjang lani ha ka ta ka khlip mat ka ba ka perthei ka dang kan oi ya pi sko thu ba ka perthei ka la ring pa e ka jing yem jong pi ka ba don kam e ka long ban kan mau ya tien ka jong blai ka ba apostle Paul wong to ki joy me ba yo thia haleluya kup ya ka bor ka jong ublay pi ya ka gospel ka jong Yohanes o ka shiti ka jong Yohanes ka shiti benung kong Yohanes ka long basan ka khot bakhat khandai ka ong kumne shiti benung kong Yohanes ka long ka basan ka khot ka bakhat khandai tongi ne phai shi to ka benta hagani ka clip mat jong ne ka por ka ong kumne snap kan pule ka tien ka jong blay iwe Yohanes ka long basan ka khot ka bakhat khandai ngitip pangilong na ublay bat baka perthai baro ka wei ka thia khop hapo uta ubasniu ka perthai baro ka wei ka thia khop hapo uta ubasniu habong ka perthai baro ka wei ka ni ka kren syapang ki briu ki badon ha ka perthai ki briu ki badon na ka perthai ki don ka jingyo thia hapo jo uta ubasniu walong soitan ka boit ka bari ka jongu kalong baun pen yo thia ye ki briu ba kinom yo i ye ki bakan jaman siap ban kan oi ye ki briu bakin yo thia langai ha kata ka jingdom para bagai ba ye ka jing kentu ka ni ka clip mat kalong ngin ki jot na ka ba yo thia ka bentang ka ba ar balai ba ka don ka jing yo thia ka bakan jaman siap ka bentang ka banung kong ilaya pet ha ka ni ka step jo ka ni ka sni namar ba ka perthai ka kan oi yangi hapne jongka ka perthai ka kan oi kita ki babun ki mensim ki bakodor hapo jongka pne jongka ka bentang ka ba ar balai ba ka don ka jing yo thia ka bakan jaman siam namar ba ka don ka jing tlot ka bakan jaman siam kani ka bentang le sengan khamban kani dei ka bentang bat kitu ki briu ki bala syakriyo trai ki briu ki bala dei ki nong buat ki jong uji sukres ki briu ki bala dei ki kristan ki bala kha ka long yeng kristan laban ong ki la dei lu ki briu ki bala khapat henrei ka don ka jing tlot bakan jaman siam ka ba wan lap ya ka jing yem jong ki laban dei na kanu ka dam habawan ka jing tulot ka bakan jaman siam ka taru kan penlong yaki bakin yo thia ka bakan jaman siam la bandai ka jing bomlong aware ka jongki yaki ki ba ukres ulakran tungi ya phai bat ngana ka gospel umat yes kal nong ka ba at pon rio ka de khot ka ba sau pho adu sau pon rio sha ya nga ngani at kamstet ya ka pon ka baneng kong ngala ya kamstet ka pon ba aru ngani at kamstet namar ngan kham penlut ye ka por ka jonga ka poin ka balai ak bentang ka balai Matias kal nong ka ba ar pon riu ka khot ka ba sau pho ka ong kumni to nya pule ka tu ka bentang ulawan te ki sanran ba ula syam ba ki layo thian ba ong ha u Petros wa phimla ban ya aplem bat nga shipor tu syarai bat tu duai bapin omlet hapo syapo ka jing pensoi ka mensiam shisha ka smart henrei ka do ka telot
te hakaba arsian pat ula lek no ban ula duai da om ko pa jonga lada om don lat ye kani ka khuri ban lat no nanga lemda ngadi ye ka tolong ka mon jome aba ula wante ula syam baki layo thia apat na baki kmat jongki kila khya te haba kila ino yaki ula lek no pat ula duai ka balai sien ula ong pat iki ju ki kentien kamut katu ka kentien ka buang la don kalan ai khuri kan lait no nanga de khot ba sau phusan on da kum ta ula wan haki ula ong tu nang thia kamut ka sien ka balai ka bau jisu wan do usiam bagi sanran jong u kidang yo thia ki sanran ki jong jisu kidang yo thia wong tu nang thia tu ja thai tru hakapor hakmi kapor kalajan baon dino yau khun ubriu baon dino yau khun ubriu gikti ki papop to yang ngin ya let no hakmi ubadi yanga ulajan hangning yo I ya ka jing yo thia jung ki sanran ki jong u jisu ban yo iru yo jisu ba wan ban kersiu thia kadon ka jing yo thia ki don ki briu ki ba yo thia udon ru nong kersiu thia bar ka dau ka bagi sanran ki jong jisu ki yo thia nang ta ka dau nga om mene ka don ka jing tulot men sia maki kila dei ki sanran kila yo I ki kamba la khapat ye ki kila duai lese kila bukti ya no re no kila yo I ya kita ki jing thala ki bo trai la le hakakti jong ki kum ki sanran Bad Henry namar kata ke jing bom pikir jongki namar kata ke jing long bom aware ke jongki ya kata ke tien ke ukres ula keren kiyo thia lengai lada kin long aware lese ka sien ke beneng kong kila ban yo thia Henry ka sien ke ba ar ba jisu wan dewan siam ne ki bakin duai lang namar balai bakilong aware Henry namar bakim sim lalong ni kim sim long pen kre kim sim la prepare kim sim la bat ya ka tien ka bau trai Ukraine kim sim la tip ya ka ayom ka jong utrai kim sim la tip ya ka dau ka bau trai wan ban duai ka per get samani bat ka e ka don akhmat ka jong utrai ke e ka bau sa yasham namar ba kim long aware gini ki e ki bakan jam sim ka pen long ye ki bakin yo thia langai hapdeng jong kakper Getsemani hapdeng jong kata ka jaga ka bakideye ki bakin duai ka bakideye ki bakin sharai Henry kim shimla sharai kim la shimla duai abu jisu wan hakasin ka beneng kong ukrsio yaki wang ki joy ko Petros ki joy balai ba phimla bani ap lembat nga sipor lani hakawi ka kentien balai ba phimla bani trelang bat nga hakani ka benta balai ba phimla bandon ya ka ju ka jingmut bat nga balai ba phimla bandon ya ka ju ka ta ka thong ka jingem ku manga nga don abola lekpat wan biang la syam ki bakinang duai wa ka sien ka balai ru la syam ki bakinang yo thia wa ka sien ka balai ru kinang yo thia langai para mangai ba I ka dau jung ka jing yo thia bakan jaman siem kala bandei naga dau jong kata ka jinglong bom pikir jong ie ki bakan jaman siam yo lese donna pring jong ie ka ni ka klipmat jong ni ka step ngila long kristan ngila khapat ngila smothu ie ka jing tre ka jong men siam bakoi ngila tip ie kita ki plan ka jong play ngila tip lut ie kata ka jing ki jingle ki bakan jaman siam henry ki syam melode bangidang yo thia lengai ba ladang isyam melode bangidang yo thiak lengai ka perthai kadon kam yang I bangin ke joy na ka yo thia tongin ya ong lang hallelujah bangin ke joy na ka yo thia ka jing khot na ka ni ka clip mat ka long wat nong thia sa let se la lap ka jing yo thia ya pi hadu ka ni ka clip mat ka bamenta tu shim ba ka ni ka clip mat jong ka ni ka step how new tayo waneng kong jong chwa jong new tayo waneng kong jong new banai bakut jong new snap ban siam bakane ga de ga jing kersiu thia ya pi ban ong anom yo thia siu baka perthai nganom sha siu baka jing tlot jong ka
bakan jaman siam kan bangsa ya ka jingim jonga ngakwa ban kijot ngakata ka bayo tia ka benta ka balai ngilin ban pek hagani ka klip man kumanglaong pi sya nga bangan khamban kapor hagani ka benta ka balai bakadon ka jingyo tia ka ba kan jaman siam ka benta ka benengkong ilay pek namar baka perthei ka kan oy ngi pene jongka ka benta ka baar namar ka don le se ka jingtlot bakan jaman siam ka benta ka balai baka don ka jingyo tia bakan jaman siam namar bathaj na ka thma bagi akendu baka don ka jingyo tia ka bakan jaman siam namar baka don ka thma namar bagi thaj namar kata ka thma ka bangi akendu tungi dia phai bat na sya ka ktien ka jonglei na ka kitab ka benengkong kisim ka lenong ka bakhat khandai ka lenong ka bakhat khandai ka dekhat ka basan ka lenong ka bakhat khandai ka dekhat ka basan iwei kisim ha ka lenong bakhat khandai dekhat basan ka ong kumni te ula thia bat ula yo thia hapo udeng ratam te hakmi u angel ulak ta ya u baula ong ha u kijoj bato bam kijoj bato bam barabolo ki barabolo khmi te hakmi la don hajan ka khli jok u kpu bala shet hau rangading bat shiklong ka te habaula bam ula de baula ya thia no pa kani ka kien ka jonglei ka ya thu yangi shapang wei ubriu jonglei uba kerteng u elija ubriu uba krau jong ublei u kadau ka ba elija ula yothia hapo jong ding ratam kadei namar ba u phetyap na usim ahab bat na kane ka tanga jong usim ahab ka Jezebel ka badai ka kentei ka ba ngala ban ong ka ba kham sniu ban ya ka dei la ka dei kata ka briu ka ba sniu hadu kata bar ka ba shun ya u Elija ban om tang yu Elija hanrei wan yu blei jong Elija ban kadau ka bo phedyap na ki galong ba pikanau ya ka jingyale halor jong ulum Karmel u Elija rengkat bagi prophet ki jong ubal saus pa san phomut ki prophet ki nong ya thu lupa jong ubal banong tungin ya tenju hagane ka jingyale utau blei ba shisha de pen hap ka ding na benang bu ya ka duan ot tu kri tu kra yi masih dap hangta la duai shwa kini ki prophet la ni ki nong ya thu lupa jong ublei bang la duai kat no ru ka ding gam sim la hap na benang hadu ba la jan saban sep kasngi kan hadu ba la penlong yo Elija ban kren biria ya ki ban ong tu dwai kham jam yo le se bo blei jong pi long yok thia henrei ki la dwai per ki la pen sitom ru ya la de ka ding kam sim la hap na pne bakal de sa ka benta ka jong Elija ban dwai ba ka jing yakut kalong ba uta u blei u ba pen hap ka ding na beneng u de u blei wa shisha bat kita kinong ya thu lupa ki bom la ban pen hap ya ding na beneng ki de ban yam bar habau Elija la duai ka ding ka la hap na beneng ka bamdu ya kata ka e ka badon ha ka duan bak e ka baja kalong kumbala ya kut hap ban pen yap la pen yap u Elija da ka white lam pen yap lot ki saus pa san phomut kinong ya thu lupa jong ubal bat hangta ka bana kata ka jikle ka jong Elija bala penyap lot igine kinong ya thu lupa jong bal penlong e ka sim Jezebel bakan bitar lep kala mi nala ka jong ka yeng ban be yo Elija bo Elija o haban petri na mat jong ka Jezebel hadu bo unda poi haune uding ratam bo yo thia hangta atrai jong ne uding ratam ka e ka bangamut ban ong kalong ba yole se dona preng jong iru namar ki thma ki bangia kendo haga jigem
ngithaj namar kita ke jing yale ki bangi ya kendu ke jing em ka penlong yengi bangin yo tia ka penlong yengi bangin smot lot kata ka met bangin yo tia nganong epi ko ki para bagai bayi ki thma ki laban wan ha ka jing em jong ki prio ngim la manong bangin nom don laning ngim ya kendu ki thma laban de ki thma jong ka jing pang jing sitong laban de ki thma jong ka jing duk jing kerdu laban de ki thma ki bawan ka jing mut jing perkhat ka ba kham sngo don kam yengi bangi long ki belapen kre kalom yo ba ki thma kin wan na kita ki angle ki bangim sim na khamit lenti ban wan la kin wan na kita ki dong la ni ki angle ki bangim khamit lenti ban wan kata le se kan penlong yengi bangin kham sngo du bor shu andre ka e ka bang akwa ban ong ye pi ni ka clip mat kalom ka daw jong ka jing yo thia kala bandai namar ki thma ki bangi kendu ka jing em ngam tep kan nongot na pleng jong phi ko ki para bagai ba ye yo le se phi don shisha ha pleng jong ka thma jong ka jing em phi don shisha pleng jong ka jing ya le jong ka jing em phi don shisha le se pleng jong kita kita ke jing hiam thma ke jong setan ki ban na ka dhiang na ka mon yo le se don na pleng jong phi ong lanu kan ni ka thma kan kut usne mar jang prosan wa jang le ban kut mentas tangkat tu kat ni tayo ngin sa khliap no usne marja posan pila kami lenti ban ong bangan mi kendu chu ya katma henry pisiam ba la jangkut usnem pidang ya kendu ya katma aka jing ya ka jing khot aka ni ka khlip mat kalom ki joy na ka bayo thia hallelujah ki joy na ka bayo thia tungin pe balai bawangel jong trai u kersiu yo Elijah ban khi joy na ka bayo thia la ong hang ne ka du khat ka ba ha ka du khat ka ba san na ka benta ka ba khadu ka la ni ba khadu ong khi joy bat tu bam bat ha ba la khmi te ha khmi la don ha khli jong u khpu wala shet hau ranga ding bat siklong ka te bo la bam la di u la thia no pat du khat ba nyo te u angel u trai ulawan sa sisien bat ulak ta ya ulong ki joy to bam namar ka jinglet kadang jingai ya me ti haba ula ki ula bam ula ya hakabor kata ka jing bam tongin ya ong lang ula ya hakabor jong kata ka jing bam hallelujah pi ka Bible ko ang layan ha ka bor jong kata ka jingbam hadu saupo sngi saupo met hadu ulum horep jong play ngam tip ka jingbam ka kumno ka bala kan kersyan ni saupo sngi saupo met sisin bam le sila radon kum kata ka jingbam nginom benut ban le rung le se kata ka jak ka dukan badi ka restoran badi le se nginom benut le se kan long pen ban ka jingyo nong si penai tam ngila ban si sin bam nginom than chu kata ka kani ga jing bam ngim ar tien ba de ga jing bam ka bawan no play hallelujah bat hang ni ka Bible ka yathu yangi ba ngasmutana de ka tu ka kentir bang ki joy to bam namar ka jinglet ka jome kadang jingai ki joy to bam namar baka jinglet jome kadang jingai para bangai bayit balai bangi don kamban ki joy na kabayo thia namar ngidang don na ka journey hallelujah ngidang don na ka journey ngimtep halano ka ni ka journey kan kut ngimtep yo ka kut swa ka jongai ka jongpi lese ka kut swa ka jongpi anga ngimtep henrei ka we ka bangidang tikna bangidang tep kalong bangidang don hapdeng jong ka jinglet enti bat kat bangidang don ha ka ne ka jinglet enti kadon kam mengi bangin bam kadon kam yangi bangin di kadon kam mengi bangin poi hadu kata ka horep hadu tau lum horep jong play kadon kam mengi ban poi hadu tau horep u bakan jaman siam ka bau play u khat yangi pite pangni don ar ja ki jing bam kau kawe ka de kupu balashat haur ngading bat siklong ka ukpu ha ka Bible ka kren ya ka tien ka jong play ukpu ka thau ya ka tien ka jong play
ban lait na kata ka jingyo tia ka bakan jaman siem ngidon kampalat ya kani ka ktien ka jong blay ha ka jingiem jongi lanang idon ya kani ka ktien ka jong blay ha ka jingiem jongi nganoi pi kamper ka thma ayu bangi kendo ka jingiem kamper ka jingyo tia ka bakumno ka bawan ban penshoy yang i henry ka don bay ka alam ka ban kersiu ingi kata kalong ka di ka ktien ka jong blay tong ini ong lang haleluya. Para bagai bayi ngalong kumni kumbang ngalong ngani tu ye pi kadai ka ktien ka jong blay ka bapat ya ka kadai ka ktien ka jong blay ka bakersan bor ya ka bun sien nganoi pi kum ubriu wat ong bangim ya kendu syu igit ma ngi kendu igit ma hagi bun kiliang bun ki rukam teng teng lang sngo thayan teng teng sngo manong ngan give up no sngo kumanong katula biang ngan perkhat no da ko we ka lat ko we ka lenti Henry ka ni ka ktien ka jong blay kam sha ka ktien ka jong blay ka long ka jing ba ya ka men siem jong i kam sha yang i bang inyo thia sa Henry ka ni ka ktien ka jong blay ka long ki joj bam ya ka ni ka ktien jong blay pen rong ya ka ktien ka jong blay kan ma ka ktien ka jong blay ka long ukpu jong ka jing em ong ka gospel yo nes real life pausan jaru bawan hanga Onong than shu kamut jaru basim dengan ketien ka jong play sim ya jisu ka do nuot nama jisu yu long ketien jong play la kan jado ai ba ka written word but jisu ubalong ka ketien ka jong play la shong ka do nuot jong i bat hang ta ngin yo ya ka bor banginom yo thia ha ka perthei hen ringin beteng ya kata ka jing ya nanti om dei tang pu jong ka jing em Om dei tang ukpu bala ai bala terwa hau Elijah bu angel jong play uterwa hau Elijah Henry pinyo iyang turu ka don sa kata ka shiklong ka pat ka Bible ka kren sapang umen siem bakoy tongin ni ong lang umen siem bakoy habong di ye ka ka bakren baka jingem jong i dei man long ka jingem ka badap da umen siem Om da ka boy, om da ka bor. Henry da men siem jonga om utrai. Hallelujah. Bania jangan ni ka journey jongi jangan ni ka perthei jinga lenti jongi ka perthei om de ka boy. Om de da ka bor. Hallelujah. Kum ki kmi ki pa ben sansya re ka jong ka yeng ka sem om de da ka boy, om de da ka bor. Henry de da men siem jong play. Ya ka balang kinong sharai jo ka balang om de da ka boy, om de da ka bor. Henry de da men siem ko jong play. Hallelujah. Namar habo don men siem ko jong play. Ban yalang ban betenenti barabor unya rap ingi bangin poi shadu utau horep jong play. Bangin poi shadu kata ka jaka ka play kwa ingi bangin poi. Haka kitab ko jong Isaya ka long ko sau de khot balai. Haka bai ba men sim ko le singan pulie ka tu ka ni ke bentana tien ka jong play. Isaya sau ko de khot ka balai ka ong kum ni. Nabangan te hau ta wasliang. Ban ikiwa do ya ka khando ka bareng khiang. Ngan the ya men sim halor usambai jong me. Ban iki jingker khu halor kiksiu jome ngan the ya men siem halor sambai jome bari ki jingker khu haki khon kiksiu jome ong ktien ka jong play hang ni ka don ka jing terwa ka no play ban the ya men siem ba khoi haja ha baro uba trang bar wasliang haka kitab ka jong joel la yathu lupa bayu men siem on sa ai halor jo ka do baro haka kitab ki kam ki apostol kala pendep bayu men siem ba khoi jong play la the halor jo ka do baro haki kon kan thei kon chen rang bat ka dei yang nga ba yang iru bangin priang ya ka ni ka ka jong play ka long men siem ba khoi jong play tongin ya ong lang hallelujah baki samla kin ya thu lupa kita men kin yo i ka jing pos new hang tang in yo i ha ka don kata ka jing trei ka jong men siem ba khoi jong play kan don kata ka jing la ka jong kristan la ne banget pa unya ha kata ka jing em ka bakat kum ka mon ka jong play gospel yo anes nyo kala nong de khot balai po nyo hadu lai po khandai Gospel Yohanes tu ini pulih tu kebenta Yohanes lawan nyo berkot balai pau nyo ter lai pu nyo lai pu pra
bat lai po khandai ka ong kumni ngan pule ka tien jong play te ha ka sngi ka bakhat do ka sngi ka bakrau te ha ka sngi ka bakhat do ka sngi ka bakrau jong ka jing khawai niam u Jesu la yem ula pertau la ong la dau no no ruun so sliang ai ba un wan hanga bat ba un diru jar u banget hanga kumba ong ka jing tho ki wa ba em kin ye tu ha ka do no jong u henrei ya ka ne ula kren shapang umen sim bakoi haleluya ya ka ne ula kren shapang umen sim bakoi ya kita ki banget ha u kin sa pediang kita ki banget hau kin sapdiang namar pat shem la ayo men siam bakut naba pat shem la pendon buram ya ukres pat shem la ayo men siam bakut namar pat shem la pendon buram ya ukres hadu kene ka klip mat ka bamenta namar ba ukres pat shem la kiu shabnang ukres pat shem la mi pat na ka jingtap ya men siam bakut la yo pediang tangki kat tu kat ni ki briu kinong sensha ki judges kinong sensha ki sim kat tu kat ni kinong ya tu lupa kat tu kat ni ki balajet ki jong try ki yo ya men siam bakut namar pat sim la pendon buram yo ukres pat sim la mi pat na ka jingtap henry ka e ka bang yo i ka long onda bo ukres la mi pat na ka jingtap uangan sapha e we pat nong pentien ulong men siam bakut uban syongsa uban hikai uban yalam yangi bat mentangi em hakiya ki jong men si bakoi jong play haleluya nak ta daw la dangi em hakiya ki jong men si bakoi jong play hatu kam long ka badon kam yang i ko ki para baget ba ie bangin em na ka bor ka jong men si bakoi namar gi snow tu shai de tang men si bakoi jong play wala ban yalam yang i bat ka ktien ka jong play tongin ya ong lang haleluya Pigani kin galong ka e gaba ublay ubu ha ka do not ka jonga ben kren abang yo Elijah wadon ha po jong uni uding ratam uda yo thia lengai hang ta namar uthat namar ka thma ka bo ya kendu ha ka jingem uthat namar uphet ya na ka Jezebel batna Ahab usim ha ki tu ki por sim ubasniu Habadon kajing pet ya uthat ya kajing im. Habadon kata kajing katma ka baudang ya le uthat ya kajing im uyo thia. Para bagai ba ye nganong ye phi kumolo ong mene ngimla le seban lan kita kitma ha kajing im. Ngimla ban lan kin don kitma ki bangi kendu. Henry kan mau ka we ban phi joy na kata katma. Ban ai borengi banginum yo thia kata katma hakata ka jingyale ka bangi syam ka jingem dei da ka tien ka jongblay ba dei da umen sim ba kho jongblay tongin ya ong lang haleluya la da don na pling jong pi le se phim pat don ni kata ka jingbang ni ka ban pule ka tien jongblay to phai sha ka tien ka jongblay pule ya ka ai bak namar bakat ba pinang pule ka tien jongblay hang ta pinang syam ya ka jingbang kat banang pule ka tien jongblay hang ta pin syam ya ka bor namar om don da ka we pat kalat ya ka ban yalam ya ubriu namar ka tien jongblay ka long ka jing shai ka lentia ki jongi ni don kam pala ni ka tien ka jongblay ni don kam ru yo men si ba kho jongblay ha ka jingem ka jongi kini ki arteli ki ban ya rap ingi ha ka jingem bangin Yat ya kata ka jing yat lenti jongi kat hadu bangin na boy hauta u horep u bakan jaman siam dongin ya ong lang haleluya ngakren na gani ka klipmat jong gani kapor syaphan ka jing kersiu dia ngilai pet hagani ka step balai bakadon ka jing yo dia namar ka don ka perthai ka bakan oy yang ia peneh jongka Wasya ka pertekan kan oi kum baka daily la kan oi au samsan namar ladangin sa ngin sya kan oi sa hagani ka pertekan don ka jingma yo baka bor ka jong try kan riak no ngi Watcha baka jing yo thia kan long namar ka daw jong ka jing tulot men siam para bagai bai la don na preng jong ingi don na preng ka jing tulot men siam la bandai na ka nu ka daw la bandai na ka pop la bandai na ka daw shimet ka jong pile se kam da dei ka pop en ka chi don ka jing tulot men siam ka balong kum ki sanran ki jong Jesu yo thia ka por ka bom dei ban yo thia anoi phi ka don kam bangin ki joy na ka ta ka yo thia le se la don na preng jong i
ngiyo thia namar bangi thai na katma ka bangi akando lese ki wei kim snow thu ya kata katma ka ba pi asyam Henry tu tip bau blay utip ya katma ka ba pi akando kay ka bau blay wa pat ya pi kalong ba pin syem yo kupu ba pin syem ya kani ka ba pin peteng ya kata ka jingyat lenti ha kani ka perthai kum ki kristan manong try ngani peteng bangan ya adu bangan apoy hauta u horep u bakan jamen siem tongin ya ong lang hallelujah hakaway na kajing po sniu ka jong Martin Luther ula po sniu ba kidon kita kiksud but uyo smo ya ka report ka ba kita kiksud ki ai lawan ra uwei u ksud uwan ra ya ka report hau tau rang ba jong kiksud but kai ka ba uwan ra ka report ka benengkong uang ba Shibon na ki Kristan ki yad lang ba ya kata ka reach out. But kat ba kitang yad lang ba ya kata ka riklaw mo ba? Kat ba kitang yad lang ba ya kata ka riklaw? But way ba uta uksoy uang ngalapha ya kita ki sing ki batangan ba? Ban bam lut ya gini ki Kristan. But anda haba ki sing kalabam ba baro ki Kristan ki yap no. Henry ta orang ba iksuy sim lakamen ya kata ka report. Kabaar ka report lawan sa na wepan uta uksuy red but uta uang ba kidon ki Kristan ki ba group ki Kristan ka ka bagile kolong ba kilayat lang ba ya ka duryaw lang ba kalien. But kat pa kidang yat lang ba ya kata ka duryaw ha kata ka lien kay ka ba ule uang ngalapha ya kata ka eryong kabajur baka kata ka eryong kelawan bat kala syok ya kane kaling bat hadu kane kaling ka tengku ya kita ki mau siang hakata ka duryaw bat barok ki yang am jenok kata ka report ru kam sim lapen kemen hiau ta orang ba kiksui bat ka report ka balai kawan sana we pat uksui ret uang ka nakaliang jongang adon ka report ka bangan ai syame kay ka bangale kalong ba ngalet rung hagiying mane onda bang la ret rung aying mane ngapen yo thiak lut ya ki banget baro ki badan kata kaying mane pat baro na preng jongki man la ka Sunday man ba ki pastor kata kaying mane ki keren baro ki banget ki yo thiak baruta u rang ba kiksuy ulah kemen uang kata kan kadai ka report ka babia kata kadai ka report ka baslo tanan namar kini ki boyo thiak aying mane Kim Shimla tip syapang kaktian ke jong play Kim Shimla snutu syapang kaktian jong play bat kabakut jongki kalong kadujok namar bun na pring jongki ki bom patchin mayo e ka jing pen em ke ka bangamud ban ong halor jo ka jing pos niu ka jong Martin Luther ka bolong kum ka jing hikai le se na ka benta jongi kata kalong wat sya bangin yo thia haleluya ka bangakren e kata kalong ka jing yo thia ha ka bakan jamen si wat ai bakan lap yangi khadu ya kani ka khot na khtian jong play swa bangin ya dua ya kani ka klip mat nak stage ki nong room ka nong bakhat lai ka khot bakhat wei ngan pule khadu ya kani ka khot hadin ka tangin se dua lang ka bible ka ong kum ne room khat lai ka nong de khot bakhat wei kong bat ya kani haba ngi ya thu habang i thu ya kaya bamenta ladap yang kapor yangi bangin kijot na kabayo thia namar menta ka jingpen em ka khamjan yangi ya ka ba men ba ngilangai kamir kata kala nang dirno shibon kasngi kala nang jan namar kata tungin ya bretno yigita ki jingle jonga jingdom ngin ya king no ya kata ya ki atyar ka jingshai dukha bakhalai tungin ya yai dah kabale don akor kuma persya kasngi om haka jingya dikiat kenwen haka jingya buaj om haka jingya kai kan te haka jingya kiba ya nuti jaklia om haka bayanya ya pihun Henry kup ya uji sukres kuba utrai but wat suma sukher lupa ya la ka jong ka do khnang ya kaban pen prai ya ka jingkwa boman joka kani kadai ka alam ka bana upo yigi banget ki badon harum bat ka badeiru yang abat yangi ka dege jingker siu thia ka bang ki joy na ka bayo thia
Kajing peniem kalahajan yang men bahangi langit. Abang kajing peniem kalahajan yang men bahangi langit. Kamu upol uang bakajing peniem kamu don kam yang bagina lecha upris shene sharo urang ba lang do man lek plai ki pop. Kumbale akan testament ke barim henry menta udon ukris ubah hajan akabah akan nuku kepor ke bagi khot yo udon hajan ulong hajan kajing penim jongi kalong hajan menbangi langit badang ni upol wong para bagai ba iye kamir kalanang dirno sibun kisngi kilanang hajan gede yang ni bagi dia berat no iki jingle jonga jingdongin king pat iki jing king atyar jonga jing syai pi gini kisngi ki bagi kila desi syang kisngi ki bakado kejingwan utrai kala nang hajan ko ki para bagai ba iet kabudon kam engi bolong bagi nom thia sa akata kejing yo thia ka bakanjaman sim henry ngin ki joy ngin kup yo ukres upole ubatayang tu kat ne bangin kiar na kita ki pop ngin le don ako ngin kiar na kejing di kiat kinwen na kita kejing buan ladon ka jingkeli away pastor uang ba ka eka banja yo briu lada undi kian kasuana ka jingbo jongi ka eka banja yo briu lada undi kian unyo ne am ya ka benem kata ka dei ka jingkeli na une uwe ubanget paneu pastor ula jubab upen kelanya ka jing jubab adu khatwai na belkeli ya u pis ngotu ya ka jingkeli abis ngotu ya kata ka jubab om em na kham ngotu Henry ka ega bang yoi na ka Bible ka ang kiba buat kiba tanglang kinomla banyo ya ka hima ka joblay tangkata ka jubab kalabyang ka ega bang amud ban ongko ki para bagay bayi yo le se don na pedeng jongi ki parlok le se kiba snap ng baka social media pi don na pedeng jong kata ka jing buat jong kata ka jing dikian jong kata ka pop ka pile lani ka nugo ka jing im boman ka pm Daka jing iet ni keren ban ong tok hijoj na kata. Wan sa ukres kup ya ukres. Hang ta pin siap me ka bor. Ai ba ukres un syong kerhaya ka donut ka jong pi. Ai ba ketien ukres kan syong kerhaya ka donut jong pi. Kumba upol uang ne. Kup ya ukres uba utrai. Kup ya ukres uba utrai ka jing im. Hang ta ken pin siap ni la de. Ba pinom long kita ki bayo tia. Henry pin siap bakadon ka alam ka jomblay ka bakersiwi piman ka por bato bleng kerku yang i hagani ka klip mat jong ni ka por nak banyo smo ya ka tien ka jomblay ngalah poy shi ka bakut ka jingkren kalong ki joy na ka bayo thia ka jingker siu thia ai bawat na preng jong ila dangi don hagani ka klip mat sing anom khot sakmat nganom duai ban khot yano hakmat henry baro na preng jong ila de ki bangai lada don na preng jong pipi smo thu bakadon kata ka jingyo thia ka bakadjaman siam Kijoy na kabayo tiap ban pan pai so utrai bandi ya kata ka ko bolong man siam ba khoj bam yo ku bolong ka ktien ka jong play hang ta pin siam ba pinang beteng ya kata ka ji ya dan ti hadu ba pin apoy cha kata ka jaka ka ba play kwa ingi ban poy jong le pendam lang ha ka jing tuai hallelujah try ngi wan bandam ahmad jong me ka clip mat jong ni ka step king ko try ban ai ngu ya making ko try na mar ka ktien ka jong making ko pa ie chonga ka ba making ko try me don man pen kan mau pat eng isa shisien pat ablay jonga ka ne ka jingker stu thia king ko try na ka benta jonga ba jong ilang i wei pai wei king ko pa ie chonga me mem sim la kwa eng i bangin yo thia langai kumbau samson yo thia hapne jonga daily la kumba ki senran ki yo thia ablay jonga try ha ka clip mat ka ba ki day ki ba kin sharai ba kin aplay jonga mem shimla kwa engiru bangin yo thia kumba weli jao yo thia ha try jo uding ratam enre me kwa engi try bangin shem yo kpu bangin shem me kata ka shiklong try bangin di bangin bam bangin beteng kata ka jingya nanti jongi ka ka perthei try kan adu bangin apo yo ka horap u bakan jaman sim king ko try kan adu bangin apo kata ka yeng shong ne try namar kidang don na kata ka journey ngidang don na kata ka jingya nanti ngidang don na kata king ko try kapor ka baka day yang king ko try banginom yo thia king ko try en re bangin ya chaprang king ko pa ie chonga
nga o long bala ker khu ye ke ker teng ke ba khoi kal jong me trai yo le se trai don ki para bangai king ko trai ki smau du bor ki smau trot bor ki mla ban yak sa prang ka dau ka long le se ki thama ki bagi ya kendu nga dwaya ke ker teng ke jong Jesu Kristus bana Nasret ka thien ke jong blai kan rong ki ba ka bor ka jong man si ba khoi jong me kan rong ki king ko trai ban ai bor ki ba kin yak sa prang king ko trai hallelujah la rama shande la rama yande o nga ai ngo ya me trai nga ai ngo ya me Jesu nga ai ngo ya me men si ba khoi jong blai nga ai ngo ya me trai ka di ka clip man jong ka di ka por long bala ker khu ye ka ker teng ka ba khoi ka jong me king ko trai shamengi ai lo di ka buram ka jingu ka jing ya ro king ko trai aga ker teng ka jong Jesu nga duai ba ka pan amen amen tungin ya Allah